Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. UMLA jangka Maulai constituency ubah proses di Saukmi haka sengi thoding jangka arpo hendreu terik ubanai naiwing arajar arpo way ula IT ke projector haki sister ke school Rosario Secondary School Mausiat Knam makin laban ai ke jing hikai ke bakhamba yaki kena school katkum ke juk ke bementa haba ai jingkren ubah piti Saukmi ula penpau na lor ke projector shen unsa penshna saya ke kamera kelas naga benta ke school Hagan ikas ngi ulas neng la krau yaki kena skul bakin nang ban buram yaki kme kikpa bad yaki nong hikai. Hagabay day bat kani kajing ay projector i sister Angela Marbanyang ibalong i principal ka skul ila ay kublay bat penpau yaki jing sngongo yo MLA ubalayay yarap yaka skul bat ila penpau baka jing o jongki kampat kut bat kindang yay piteng ban dawa kat badang mi kijing don kam. Thapti bro. Animal club. Animal club. Hagan ega por ngadap da kejing kemen ga bakrau hado kata-kata rengkat bakini kinong hikai ke badan hangni ni berkhot ke badan hangni ke kinong hikai sudah titip ya kata ba kumbala ong isa berapan pau isa mene laslem nilapan laslem nilakwa ya kini ke projector na ke benta kejing dan kam ban ai kejing hikai ke bakham bha susu naga benda ki kena namar hakum kani ka por hakum kani ka juk ke bementa bun ki benila banyo naga internet na YouTube kajeng hikai te hateng ki kena kelas ngongia ban ngap ya ka sur ke jongi te ngi kwa kan man pen per kan diat ha ka bangin pen no ada ka naga da ka projector te kudis bone ba pip la penwarlong ya kani baro sakata tinggal si penankam di mobile ka kelas ke bahe ngila banong classroom ke bahe ke kena la khambun ngila seperti di mobile berit te kelas pet kelas string ya ka khamat jongki rumah nomor ba ngim don lat te ngim ban se ban pendankam de gitu mobile ke bangi ngidon rai nang ni sakmat pede da jing subun ke jumpi daga jingera pojong pi besi bone ba pilai ngi kene projector tengi sok kemen do kata-kata bana kapor sakapor ba mangi kino kai ngala smut haj ndai tang bat haj ru ndai hateng bi khna ru la kwa ban pet ya ka jingkai ba thamai na kino kai ba thamai lang ba ke YouTube te ngi ngala kan ban i ba ke smart class mo namar ki school sa sor te kidon ki smart class tengi pada sini nong kendong tengim dan komita ke nai kani kari ka smart class na ka jongi te sesitin ko besi bon na ka benda kari jing subon ka jong phi ya ka jing ai ka jong phi to blai nang ki ai ka khu ya ka jing bha ba de ka jing subon ka jong phi
nang ta pede kumalong isa mene ban panpau biang sa sisien isa laong tangar makwa ban ong biang sa sisien ngidang don kam sa classroom te namar kadon kawai ka kelas ka hangni hapdeng ngisu partition nya kato ar kelas wit bah hak jisa hikai nang tu yos ngolang situ ki kelas 2 kila kio kelas 4 ki kelas 4 kila hiar kelas 2 nomor ba haba hikai kino hikai kam he sorry mes ba kelas 4 te kamot ki kelas 2 kila yo ka jingkai jogi kelas umta te hak takar kom te ngis ngowit hi bat small manong no ni teng kinong ikna ta hablan snap siliang te kinong hikai ru habala jam satu ta hablan snap no siliang ha ta karukom te ngi kerpat ye phiba sa sisian ngomong phi mane baniarap lem mengi biang ta classroom bat ngangai tu ki bang isa kene ki tiar jong kabare nam ta lab na ka banta ka library ru tengi sadon kambiang hi sa ka kelas ru ban pendon kam na ka banta kata tengi yai kemilanti bat ngi yai ut sepi na kapor bun ki jing ut jongi ke bangila ut pila yarap yangi ka pila tengi nang yai ut si yai ut te na kapor ngi nang wan sa maulai na kapor pir nang wan sini ngi nang ut si ut te kat bangi nang don kam ngi nang ut kat nang yo ngi nang hakata karukom temde bangila lot yo piong de bangila lot de bangi kwanam de ngi pandang ya badan kam ngi sukuban bahan ni kapor mata ngila yo ya kaban IT ya ka projector ka bang screen na ka banta ka jinon kam ka bade jong ki khna school jong ka school Rosario ngi scam ka projector bat ka screen ka salong sya ka jingir ku ka kraw na ka banta jong ki khna school ki ba puli hang ni bo jong ka school di kebolong lagi yang jong i sister Angela belong i headmaster jong ka school ban ngi scam shen pada hadin ba ya ke gila biang kerenti ngi sepenshna pada sa classroom ka extension na ka bata jong ka kamra school jong phi hang ni hapo jong ka school bagi babon gi jong kam gi bade na ka bata jong ka school kumno mi kibat hi ka bata jong ban ye beteng pada ka jirap na ka school jong phi ban baro ki school gi dona po jong ka molai kon si hi baro ka wei kebolong bende na gilang jong wei ne ki khna school matala ars nem mata na bar ka jingdon jong uli covid corona virus bangi ong ka jingdon jong ka pandemic ka don ka lockdown ngim simyo shu banwan po school lingba jong kini ki jinge ka bangi mat mencum snem pat mata usnem pan nge scam dan di syakmat da ka jingku da ka jing snei pada ka jong kar ka jong bleng sio da ka jingko ki jing khia ka pothei ka skoi ka khia ngi sapon sakhia ki school ki siaj bet ki college ki siaj bet ki university ki siaj bet ki kam ki jam bar kum juru baro hi ki siaj bet renti ka jing syakri u bleiru ka siaj bet renti bat ke baro ken long normal ka mangilong hagi por ka menswa to hagani lockdown nakaliang jong ki sister jongi nakaliang ki teacher jongi ki bekai di pa school ki le persyang hi ban ai ya ki online teaching ya mata ka jong phi ki le persyang na ka mata jong ki te gra bu jinge ba hatu kata na bar ba ki ba kham kong san ka dei ba sini ka jaka kan ruwa kambiang ka bu jinge ba kita na prince phi ka yo ka mom yo apreng jong nakaliang jong sister jongi ki teacher jongi ki pensdom kuno ban ai ka jingi kai dengan scam kena hari ni sengi mata baro-baro kelai kemen ba sai sir mo te school to nagaleng kena school pila basong hayen la one school kum to haura akti kena baso kemen wara one school haura akti baro kena pa one school te baro hi ngaso kemen hagen ni sengi mata ki kena kelai pu samur ki ba baro gar ki kelai ki ru namar balayo one school Bros kata miyo one school show. Teng kidon ki kemi ki pa, kidon ki khon ki badang rit, na badang pa school. Yong may nga kwa ba school no, yong pe khon umlong school. Ki yam ki khon. Ki le kom no, ki pen pha ki le kom no ki pen krek school, pen phong uniform pen deng tai, nang tu bade ka lo ki pen ket plakot, shilam kai ha po kali. Don shilam kai
dan teng pada kan long share bagi orang kali gidam dak kali tak itu pada gidam dak kali shilam kai khon tang bagin kemen balai namar bagi kwa long ban one school to mental yo one school nak kali ang jong pi dan kami ya kaban pulib ha nak kali ang jong sister noi kai ke skokya ba ha kini gisngi mata kading skokya nak benta jong ke school babon ke institution mata hakin gisngi mata lagade ka pathai barokoi hakin dia jungi watang dia po mola jungi ke institution ko ke school ke skokya kading skokya jong ki namar ba kimyo ban ai ya kacing ahikai ke biang da biang tam Preng jong pi gidan lupa ke la pengkre kalong bata ka im in life e ke temu go jonga la sharis ngi ondang la dep jing pulit kita la ka jong kita ka jing im in life jong pi ke jing trang jong pi ka ambition jong pi ka aspire jong pi balong ke noi kai balong ke sister balong ke father balong bata ki observe bakrau balong ki businessman barok kita la ka jong ka benda kumni fidang ret nak ada jong pi di perkat itu ni kena ane ke 8 9 10 la khamia ka jibu perkat nak la jibu perkat la shairu nak ada jong ngaslong sister Angela ngaslong headmaster jong school headmaster school kuminoi kai pan aga ji kai dan apre jong pi ki bakwa bonong sister ki bakwa bonong ke noi kai ki bakwa bonong la ka jong kabanda ka basa hab bonong ki kena ke batip singi jingkar pat dangai kena school ki bla khamhe nak la jong pi hab dan ka mensim ngau sen ai mensim yarap nak benta jong ki wei ki kena school ki beron mensim so snai yarap nta ki wei ki kena ki babha oblei ko ku dam ta kita habdan mensim hab ki parlok jong pi ki mnang sibu ki parlok jong pi ki don kam badap kanu don kam ban yarap jong pi sai sin aku blei kerpang nam sister jongi dekat bagi teacher jongi hani rosario blei nak ku ye pi ya ka mensim jong pi ya pada ni syakri bahab hatam nak benta jong kenika jong school bat nak benta jong senang mau seknam hi bro koi ni so komen komni ke semua seknam kala ki ha mata aga standard jong quality of education ki ong aga standard jong education kamtam jingwan nak liang jong jingwan jong kilang jong ki nak sister jong school rosario pe kanung ni so komen hadi ka puar mata ikena one school rekat bagi uniform rekat bu necktie rekat bagi wage jong kam ke banda kaliang school ka bu perka jingker pat nak kaliang jonga na jong pi nak kaliang jong pi hab long kena long discipline don kam long discipline don kam ban khu don kam ban suba ta menta ka rel kal sedang menyaj aba rel ka shua ban ka rel kan ya ke ju ai hon nang ba barok kin long ki ba la ready timta ka rel kal sedang men ai hon Dimenta kerel ke sedang meniat. Kaya kami ya state kerel. Dimenta ngilajan poi Hahura station. Kerel ke sedang meniat suki. Dimenta ngilapoi station bakerel ke sebreak. Tentang lapoi sekal ketang saya lepat benpet ya kita gijaka baik tenan